Kalai phui terek jembang arhaja open rio arngur ki samla kenthei na barato Meghalaya kila pentep shaka khasi student union Delhi unit pan panjing yarap kerke katkum ke jinge thu jangki lawan ra yaki she Delhi dakabakular ba on penyo akam yaki ha ka wei ka hotel Henry hadian bakila poi she Delhi lakeno bla penbor yaki ban rong haki kam khayimen Katkum ke jinge thu jangki ne ki samla kenthei haba kila kentai banle kumta ka kenthei ka bawan ra yaki she Delhi kladawa bakin siu biang ya ka pisa le jinglet bala penlut na ka benta jangki bat kala kani ru ya ka mobile phone jangki kila keno ru ba om sha yaki ban mi na ka te ka jaka tat hado bakin siu biang ya ka pisa bala penlut ha ka jinglet jangki Hadian baka KSU Delhi unit kalayo pedang ya kini ke jingkar pat jingyara marmar kala pentip syaki pulit Delhi bat kala pan jingyarap naki ki pulit Delhi kila shimkhya ya kini ka kam bat kila lap bat ya kate ka kenthai na ka benta ka jing token habala tokit ya ka kala kentat ya baro ke jing sha keno bala mudui persha ya ka kala ong bakini ki arngut ki samla kenthei kila wan hi da kaman snobha la jong she Delhi banwat kam bat bakala sew ya ka bailet bai wan jongki ban yarap yaki ban yo kam kala kentat ru baka dan benta ha kanu kanu ka jingpen por la ni jingthmu ban penrung yaki ha ka kam khayimen Hadian ke jingyalam jangki pulit Delhi labatha ya ka te ka kenthei bakan pen phai no iki mobile phone jangki te ki arngut hadian kata la IT no iki samla kenthei sha ka jingyada bat jingyarap jangka KSU Delhi unit Hakani ka por kini ki arngut kidang dan hapo ka jingyada bat jingyarap jangka KSU Delhi unit lapen bedru ya ki lat jingyarap ban penpoi sok ya ki shalayim ki bahayeng hasam jangka wei naki kila pha ya ka pisa ban siwe ke tiket lingsun jangka mat kalabu jingthmu ban lit phai no sha Meghalaya la shai ka si ka KSU Delhi unit haka kurwo khubor kala ong bakadang yai beteng ban pet bat ai jingyada ya ka bha ka miat jangki samla bat ki nong shong shnong na Meghalaya ki badan ne let sa shabar ka jela ka seng ka kentu ya baro ki bawat kam bakin long ki bahuser bha haba pedyang ye ki no ki jingkular kam na ki breu bomla ban shania bat bakin penshisha bha ya ka jingshisha jangki ne ki jingkular shuwa ban let shaki wei pat ki jaka